Isaya sanpeusan kadkhot khandai kaong namar kumba kipneng kijrong banya ka khandeu kumta kilenti jonga kijrong banya kilenti jongphi bat kijing perkhat jonga kiapher na kijing perkhat jongphi para bangai pe bonsen ha ka jing em jongi ngikir pa dia ublei ban shim no ya ka jing melin basniu jongi henry u ong yengi ban I no hi dalati ngikir pa ban nang pan scam ka jing ngai henry u sha ya ki jing tanju ban pan scam ya ka ngikwa ba ka jing yam bai do no jongi kancha no Henry upendon kam ya kata kajing yam jing sngosi ban penjan yangi shau teng teng ubli uyalam yangi ha kajing ya dan ti kaba ngimtip bangi don kam khnang ban yalam yangi shaki ki bangi la ang not chunia ha kajing penya jong ublei kumta habangi dowai wat pan tangka jingyarap lani ka jingyada nau Henry pan ya ka jing start man smooth ho ya ka jing thimu jong play yangi ngas ngutna dia ka ne ka jing ong ka ba ong kumni haba phiyo ya ka ba phi khwa kata ka long ka jing ya lam jong play haba phimyo ya ka ba phi khwa kata ka long ka jing ya da jong play para bangit pe tungin duai lang banta kokpa ublei uba im uba don bor bat uba dap da ka ching I ngawan jami menta da ka do not ka bas ngorit da ka mansip ka ba kerdo Henry da ka jingit ka bas kem ba me dang don rengkat bat ni koblei don ki pora ka ching im jonga ngam smutho balai ki e jinja ki wanja kumni don ki por nga duai henry ngam yo ya ka chupa don ki por nga kli ablei balai kumni Henry menta ngas smutho ba ki ching penya jongme ki khamba banya ki ching kwa jonga koblei tuma pianga bonsin nga kwa ban smutho lut ya ka jing thmu jong me shwa banga shania hame tuma pianga namar bonsin nga sha penjot da ka jing shepteng da ka jing artatin bat da ka banga klet ya me manta kutrai nga IT lut ya ka jing im janga hakikti jong me Lada don kino ki jing melin ki bas niu apo jonga ki jing thmu ki bas niu ka jing ya isa ha ka pop ki jing ki ba khia ha ka masim try to ai hanga ya ka bor ban ino ya kita baro tu pun khu ya ka do no jonga da ka snam ba koridor jong khun jong mi lada don ki jing pang ha ka met jonga nga IT ya ki hami lada don ki jing mong ha ka do no jonga ngai ti hami lada don ki jing ha ga yin ka sem ha ka jing ya dei iwei bat iwei ha ka kamai ka chi ha ka lawe jonga try nga bu lut ha ki ti jong me ko play mitip ya ki jing shem jonga hala marwe mitip ya ka jing snosi ka banga buri na ka perthai mitip ya ki umat ki banga hap banyat marway bat mentang kerpat om tang ba men pen kela ya ka jing long jing man jonga Henry to pen kelaru ya ka do no jonga habang aduai ban yo jing nge jing shania baskem Henry mesha pen ban ya ki jing tenju ban wan ha ka jing im jonga wat sha bangan kelon kutrai ai ba ngan nang scam ha ka jing shania ya me habang aduai ban light na ka jing pang Henry me pendon kam ya ka khnang bangan jan shame ai bangan smuthu ya ka jing thmu jong me
haba ki jingkang ki khang ka khamat chonga ayanga ka jing sngotu ba mem klet yanga henry mirang yalam yanga shakalanti ka ba khamba ku jisu don ki por ngayo ya ka ba nga kwa bat nga sngokumen henry don ru ki por bangam yo ya ka ba nga karpat henry menta nga sngotu kan rat habanga yo kadai ka jing yalam jongme habangam yo kadai ka jing ya da jongme tuhi kai yang aban syania terliha ke bor jongme tuhi kai yang aban ompen bor ya kamon jonga henry ban wat ya kamon jongme ku mensim pakoi tu pendap yang ada ke jengsuk tu pendap ya ka ying jonga ada ke jingkemen tu pendap ya ka mensim jonga ada ke jengsuk ngaduai ru na ka penta kinu ki ba page lang ya ka ne ka video menta kino ki ba duk ha ka mensim ki ba sngu kenca ki ba pang ki ba yak kendo jing try tuk ta yaki tu pun sngu yaki ba me don rangkat bat ki wat ai ba kin kelon ha ka jing atatin wat ai ba kin do jing kermen henry tu pun kan mau yaki ba me long ubayai rangkat bat ki hamala ka jing ele jongki kopa ngai tia ka lawei jonga hame ngai tia ki jing thumu jonga ki jing pho sneu jonga bat ki jing kwa jonga omdei ka mon jonga henry tu ai bakan long ka mon jong me kutrai ngange bawat haba ngam yo I ya kalanti medang thau ya kalanti na ka penta jonga ngange bawat haba ka jing dum ka ke sao dong ka jing shai jong me kan nang ya lam lenti anga ngange ba milong ubayai ne upam ju I concert yangi kuble shibun jisu na ka penta ka jing I jong me yanga ha ka kerteng ka pa koridor jong Jesu Christ ngadwai amen